Da ka jing angnot ban pensuk yaki patba jong ka dongri bhoi ban yo yaki kali tata ka Frank Motors ka badai ka company ka bapenyat yaki kali tata ka jela kala penyar shu ya ka tanat rekam jong ka sahanong po ri bhoi district baki patba kimdon kam shu ban net charu shillong lane Guwahati ban yo yaki kali tata ya ka de ka tanat thama jong ka Frank Motors ka badan hanong po lawan ban plipat ba mantaka singi da uba Ivan Kharmon district transport officer ka ri bhoi district uba Silver Star mensong rangba shnong ka nongpo uba Royal Kharkamni secretary nongpo town committee ba indon lang pasa try jong ka Frank Motors bat kiwe ki riurang ba nakathan nongpo habakran hakatega sngi nakaliang uba indon lang pasa try ka Frank Motors uloong ba kajing thmu jong uban penyar ka tanat rekam sa shanongpo kalong banang pensuk shu eki patba banyo eki kali tata namar kumbalong menta ki patba ki bakwa eki kali tata ki hab banlet chadu shillong lane Guwahati Ula ongru baki kali tata kim shu ki badang thamai ki patba Henry kila dei ki we ne ki jat kali bapau hakari namar rashnai ki katkum gajingyat jong ka juk bamenta bat gajing pli ya kate dukan thamai hanong po kam dei tangba pensuk ya ki patba Henry galong ru gajing kerkhu ki khun samla hakalat yo kam yo jam Assistant Secretary. Ngiru naliang ke Frank Motors ngila perkat sani bha ngila stoba ngila di kepor ba niru ngila di benpri ya ka shuru dengan ka shnong ti daga jingpli jo ni ka shuru nginget skep ba kan pensuk shibone igi nong shnong nong kibri basa nongpo bat kumjuru ya ka shnong bat kumjuru ya ka ribhoi district hi Barakoi kum pangitip baka kani ka brand tata kamdei shu ka batmai babaro kia tip hash phangani ti and kide kani ka company kat ku ka menta kila permi kini ki kali kat kum ki juk menta and ki ru kide ki ka company ka banikong ha ka pre India ka permi ikini ki and cap 5-star rating ka ki kali ti ta jingpli jo kani ka shuru ngi stnat ben ong ba ngi yo ben aikap ikini ki kena ki banang ni nasional nongpo bat ru ngi nget ba kat benginang la ben he ngi shuru inang yo shu ben kudup kambun shu agan ga organization jongi